Khublei step ïa phi baroh sa shisien pat. Phi kiba ju kyrshan bha ïa kane ka video, YouTube channel jong nga mo. Ba dang doh tdong. Ïa phi mynta ka step ka slap ka bneng. Ba ka slap te nga leh exercise noh ha ïing. Te nga leh noh ha ïing te phi barabor kiba ju peit bha ka YouTube channel jong nga, nga ong ïa phi, ym dei re ba nga pyni ban ïoh jingïaroh lane nga pyni ba ngan ïoh nam ïoh burom lane nga pyni ba ngan ïoh kamai spah ïa lade, ne nga pyni ka mut ba yn bun kita ki subscriber ne yn bun kita ki viewer. Namar kawei ka long beit kaei kaba nga hikai ïa phi ka long beit na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi hi. Kam dei ka jingmyntoi ka jong nga. Sap jar! Hala da kai! Te na kata ka daw ïa phi ba mynta ngan pyni ki exercise. Kata ka exercise ka dei kaba nga ju leh barabor, ngan ong ïa phi, khamtam ïa kito ki kumba nga long ka met la jong, namar nga ruh ïa lade dei ba nga la trei dukhi palat. Nga trei dukhi palat, na dukhi por ba nga dang khynnah, mut 15, 16 snem nga trei. Haduh kane ka rta ruh nga trei beit. Te haba phi trei, phi trei man ka sngi kajuh kajuh ka kam bylla shi bylla. Tang ka por ba sngew thait, sngew jaituh, sngew long snai ei, hynrei wat ai lad ba kata ka jingdon ha ka mynsiem ka jong phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, wat ju ai lad ba kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi kaba kum kata. Namar katba ngin nang im ha pyrthei nei ngin hap trei beit. Ynda ka la dei ka por ba U Blei hi u la ibit ïa ngi ba ngin bit ngin biang da kata ka jingtrei minot, da ka mati matjat la jong, da ka umsyep kaba ngi minot. Te suki suki U Blei u sa kyrkhu ïa ngi. Bad kata ka jingtrei minot ka jong ngi, ngan ong ïa phi, U Blei u kyrkhu ïa ngi. Da kata ka jingtrei minot ka jong ngi, U Blei u theh sei jingkyrkhu ïa ngi. Da kata ka jingangnud ka jong ngi ba ngin kiew, da kata ka jingtrei ka jong ngi hi, ka mut kan sa urlong. Te wat shah pynbieit hano hano ban ong beit, bieit ïa kata, bieit ïa kata, bieit ïa kata, em. Ngan ong ïa phi, wat ju ngeit re, wat ju ngeit ïa ino ino. Wat ju ngeit ïa ino ino ïa kito ki jingshah pynbieit ban ong beit, leh kane, leh kane, khamtam social media mynta mo. Thep pisa kumta, thep pisa kumta, hala shu pdeng em. Ka mut kine hi kin lute, da kato ka umsyep ka jong phi hi kin lute ïa phi. Na kata ka daw haba phi trei minot ïa lade em, wat ju ai lad mano mano ruh kin knieh noh ïa kata ka umsyep na phi. Long kiba sian, long kiba sian, kiba stad, long kiba shemphang. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba balei ba bun ki briew ki wan sha nga mo, wan pynbieit. Join noh bad company jong ngi se. Trei noh bad ngi se, rung noh bad ka seng jong ngi se, rung noh bad kumta kumta se. Nga ong em. Nga ngam donkam re. Nga don kine ki kti jong nga ba ngan trei, ngan ktah, ngan kamai ban pynbit pynbiang ki ngasem, ngam ju kyrduh. Ngam ju kyrduh. Ngam ju kyrduh, ngan ong ïa phi. Namar ba U Blei u don ryngkat, ngam ju kyrduh, ngam ju kwah hi ruh. Kumba ïoh kiwei, phi ïoh to ïa ïoh, ym ju lei lei. Hynrei nga hun ïa kane ka jingim, ngan ong ïa phi. Nga hun ïa kane ka jingim. Da kaba nga trei, da ka mati matjat la jong, da ka tyrsymti tyrsymjat la jong, da ka umsyep la jong, nga bam, nga hun ka mynsiem. Ym don mano mano ruh ban wan batai stad lane ban wan muslia lane ban ong balei me leh kumne, balei me leh kumne. Nga trei katkum ka mati matjat la jong, katkum ka jingtrei ka jong nga. Na kata ka daw, ki bym sngewhun, phet sha jngai, nai wan ra hajan ruh. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ki bym hun, phet sha jngai, nai wan ra hajan ruh. Hynrei phi kiba ju kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga, ngan ong ïa phi, da dei ki nongrep, ki nongbylla, da dei ki baroh khoit kiba trei ki kam bapher bapher, kiba im sngi beit ban kamai ïa ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong U Blei. Lane ka jingngeit ha ka mynsiem ka dohnud la jong, ym dei ka jingngeit rymphong, ngan ong ïa phi, ngeit ïa Bahdeng Dohtdong. Sngewthuh. Bahdeng Dohtdong ym don jingngeit re, ym don balang, ym don dustur, ym don ei ei re. Nga ngeit ha lade, nga mane ïa U Blei ha ka dohnud ka mynsiem la jong, ngam donkam re ino ino ruh. Sngewthuh, kata ka dei jingngeit jong Bahdeng Dohtdong. Na kata ka daw ong ïa phi, Ngeit ïa kito, ngeit ïa kita, ngeit ïa kita, ngeit ïa kita. Halas ka mut ki myntoi ma ki. Ma ïa ngi pat de, ym don mano mano ba sngap. Na kata ka daw, ngi ruh long ba kyllut na ka bynta kito ki briew kiba ïalam bakla. Long ba kyllut nangne shakhmat. Da wan politician ruh long ba kyllut. Da wan seng bhalang ruh long ba kyllut. Da wan kine ki dustur ruh long ba kyllut. Sto. Long kumta. Kyllut beit. Na ka bynta kine ki jingngeit kiba shah ïalam bakla jylla Meghalaya kyllut beit. Sto. Im para baduk, sngewthuh para baduk, sngewthuh para ba ïa im kyndoi jakpoh da ka kamai kumne, sngewthuh para barit. Wat sngewthuh bad ki baheh. Wat ju sngew baheh. Wat lada kat ba phi nang long u nongbylla, uno uno ba ai kam ba pyrkhat na bynta jong phi, te pyrkhat lang na bynta jong ki ruh. Wat ju sngew baheh, wat ju leh meng, wat ju leh khraw. Namar ba ïoh duh kam duh jam. Lada u bar jylla mynta shisien ba u la ki trai jylla jong ngi mo, ki ai kam ïa u bar jylla mo. U bar jylla katno u dem u pyndem ñiuhmat ha khmat jong ki trai jylla. Bad da ong ksew ruh u shah. Hynrei ki jong ngi ki sngew baheh. Sto, na kata ka daw ki duh kam duh jam ki sa bishni. Hynrei balei phi ruh phim lah ban leh kumba leh u bar jylla haba phi nang duk? Sto. Ba dang dohtdong i kloi ban dem ha kjat jong jongno ruh uba ai kam ai jam. Sto. Lada mano mano ba ai kam ai jam ïa nga em nga dem ïa kjat jong ki. Nga pyndem beit. Sto. Hynrei u bym ai kam ai jam ïa nga nga long wat batai stad. Sto. Na kata ka daw long ba sian. Phi bud ïa ka nuksa jong nga. Ngan ong ïa phi, ngan hikai ïa phi da ka jingstad. Ym donkam hi ruh ba kiwei kiwei kin ïalam bakla ïa phi. Hynrei kane ngan ong ïa phi, haba phi trei phi ktah, phi kamai kajih, phi shitom katno katno ruh ka met ka phad, ngan ong ïa phi U Blei u don ryngkat bad phi. Sto. U Blei u don ryngkat bad phi namar ba kata ka jingtrei ka jong phi hi, U Blei u ïohi ïa ka jingjynjar ka jingim ba ka met ka phad ka jong phi, ka jingjynjar ka mynsiem ka jong phi, ka jingjynjar ka jingmut pyrkhat jong phi, te U Blei u don ryngkat bad phi. Te duwai ïa u na ka mynsiem, na ka dohnud ka jong phi, khnang ba un dup sngap, khnang ba un dup kyrkhu kyrdoh ïa phi. Kata ka dei ka jingngeit jong ba dang dohtdong. Sto. Kam don jingmut kato ka jingleit jingïaseng ïingmane. Kam don jingmut kato ka jingleit luhui luhui kumto. Kam don jingmut re. Nang lah ba phi don marwei ha kano kano ka jaka bad kynmaw ïa U Blei ha kata ka por. Khnang ba U Blei un dup wan ha ka jingim jong phi. Kata ka dei ka jingngeit jong ba dang dohtdong. Phi leit luhui luhui hangto, hangto ïingmane ei ei. Phi la rung lang bad kynthei bad shynrang hangto. Nang duwai ïa U Blei, snwan iwei kynthei. Tok, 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 tok. Shisien rung. La duwai ba marwei hangto ïohi ka khmat poi sha ka kynthei. Ka jingduwai kam poi shuh sha U Blei, ka la poi noh sha ka kynthei. Sto. Na kata ka daw nai phi, nai phi. Nga te nga ong nai phi kane. Ngan treh. Treh phi. Nga la don kawei nga la biang ngan ong ïa phi. Nga wan na shnong ban kamai kajih pynbit pynbiang ka ïing ka sem ngan ong ïa phi. Lada phi ïalam bakla katno katno ruh bym ngeit syndon re. La kyllut ka shkor. Sto, la kyllut ka shkor. Nga pyllait katto ki video ka mut phi ïa beiñ phi ïa kano ïa nga. Phi la jop. Phi la ïa jop ïa nga. Ha? Nga la rem, nga la sngewrem ïa kita ki jingkren jong phi. Ha? Nga la sngewrem jingkren jong phi. Aha. Pat, pat. Ba dang haduh mynta pat pei re hai hai ei ruh. Ym ïa pei ne re bad kata ki jingkren jingkynnoh jong phi. Sto. Ba dang throng kumne hi un ïai long. Da dih kiad lei ka mut kham palat shuh shuh ban ïa kane kaba u long. Sto. Hynrei mynta ngan ong ïa phi nang fresh, nang leh exercise ba dang dohtdong. Nang kata ka daw ngan ong ïa phi, bud ïa ki nuksa jong ba dang dohtdong. Khnang ba U Blei un dup kyrkhu ïa phi. Sto. Ko ju shah ïalam bakla. Nga wan ban jop ïa kane ka pyrthei. Phi ong ba ka pyrthei kaba pap, ka pyrthei kumta. Nga ong ïa phi nga wan ban jop ïa kane ka pyrthei. Nga wan ban jop ïa kane ka pyrthei. Nga kyrmen kum nongrem. Nga kyrmen kum u briew ba shah rem hano hano. Nga wan kum nongjop. Nga wan kum nongjop ma nga. Nga kyrmen, nga khlem sngewrem. Na kata ka daw lada phi pynrem kynmaw me la rem lypa. Nga ong hooid nga dei i bah rem. Sto. I bah rem namar phi pyndonkam ïa ka ktien rem ka mut rem, haba la rem palat ka dor phi ong bah rem. Ba la rem ka mut ba la rem nia ei ei ruh ba la rem. Te ka mut kumno kein phi la pyni ïa kata ka pat de kata ka jingrem. Nga ong bah rem dor. Sto. Bah rem dor. Ngam dei u bah tat dor, nga dei u bah rem dor. Sto. Phi ong ba la rem. Oi kein nga mynjur ba nga la rem, tang ba nga dei u Bah Remdor. Sngewthuh. Bah Lyngdoh Tdong u dei u Bah Remdor. Na kata ka daw ki kyntien jong u kren tang shi kyntien ruh la rem ka dor, la peit ka pyrthei baroh kawei. Ym dei ba peit tang ha jylla Meghalaya. Sngewthuh. Hynrei bun kiba ïeit ba thoiñ, kiba kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga, ki dei hi kumba nga, nga ri kine ki ksew mo. Wat sngewrem mo kiba kyrshan ïa nga, ïa ka YouTube channel jong nga. Namar balei kita kiba nang ba stad bad kita ki nongïalam, kita ki nongthaw aiñ ne kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki lyngdoh, nangta ter ter mo, ki kheiñ ïa lade ba ki dei ki kynrad jong ngi. Ngan ong ïa phi, wat ju pyrkhat ma phi pat kiba bud ïa u Bah Lyngdoh Tdong ba kito ki dei kynrad jong phi. Sngewthuh. Wat ju pyrkhat ba kito ki dei kynrad jong phi. To ngeit ïa u Bah Lyngdoh Tdong ba u kynrad jong phi u dei U Blei. Sngewthuh. Wat ju pyrkhat ïa kito ba ki dei kynrad jong phi. To ngeit ïa u Bah Lyngdoh Tdong ba u kynrad jong ngi u dei U Blei. U dei U Blei. Na kata ka daw. Sngewthuh. Kata ka dei ka jinghikai jong nga. Te kane ka mut ka long ruh ka jinghikai ba phin dup sngewthuh. Namar ba kine barabor hi ïa ki barit baria ki kheiñ ki ksew. Sngewthuh. Te nga ruh Bah Lyngdoh Tdong ka mut ïa ki nongbud jong nga, nga ong hooid. Namar nga dei u nongïalam ksew. Te phi ki nongbud jong nga ruh phi dei ki ksew. Sngewthuh. Te kumba nga ri nga sumar ïa ki ksew, ki ksew ïa nga kim lah ban shet kylla. Sngewthuh. Te kumjuh ma nga nga ïeit ïa ki, namar ba ki shakri hok ïa nga bad ki dei ki nongbud kiba shah nga shaniah ha ki, bad nga ruh ngan ym lah hi ruh. Ngan ym lah hi ruh ban shet kylla ïa ki. Nga kloi hi ruh ban ïap na ka bynta jong ki. Te kumjuh kumba long kita kiba bud ïa nga ruh ne, nga ong ïa phi, phi ong nga ksew, Tdong ksew, ksew, shi ong ïa nga, nga hooid. Phi dei ruh ki nongbud ksew, kumba nga nga long nongïalam ksew, te u ju sngewpher pra ksew. Te namar balei ngi ïada pra barit. Te ngan ong ïa phi, ki ksew hi, haba u kynrad shiteng shiliang ïa uwei u ksew uba ap ha ïing, u ai ka doh bung, u ai ka doh met. Ai ka doh met. Ïa utu u ksew ba mrad de shu ai shi ing shi ruh ba la dep bam hi em. Ta ka daw une u ksew ba mrad u dom. Sngewthuh. Une u ksew ba mrad u dom. Bishni. Arr, bishni ïa utu u ksew ap ïing mo. Kine ksew ap ïing pat em. Ki ak lymphuiñ, ki ak lui lui, ki ak shida. Une u ksew ba mrad pat leh em. Ka mut u shrai, u shrai utu u ksew ap ïing. Namar ba une u ksew ap ïing u khlem trei shitom ei ei ruh tang ba u ïoh bam bha. Sngewthuh. Ine i ksew ba mrad pat em. Skarok, skaroi khoh, skaring, jrong skat tmaiñ. Heh skat sñiuh, skat khrew, skaring rai khoh. Tang ba ka mynsiem ïaleh. Naduh ka mynsiem ngan ong ïa phi. Bym ju rieh syndon raliah. Sngewthuh. Bym ju rieh syndon raliah. Na kata ka daw, phi ïa kren mih tang kata ka jingsngewkhlaiñ, ka jingsngewpynheh ksah. Ka jingheh ksah kam dei re ka mynsiem ïaleh. Ka jingphuh ka dur kam dei re mynsiem ïaleh. Ka jingdon spah kam dei re mynsiem ïaleh. Kata ka jingstad kam dei re mynsiem ïaleh. Ka mynsiem ïaleh ngan ong ïa phi, ka shong ha ka dohnud jong u briew. Sngewthuh, ka shong ka mynsiem jong u briew. Na kata ka daw wat shah ïalam bakla re, kine baroh khoit ki dei tang ki rong ba ïalam bakla hangne jylla Meghalaya. Na kata ka daw da sngewthuh noh, ngan ong ïa phi, da sngewthuh noh. Phi kiba bud ba dang doh tdong da sngewthuh noh. Hangne baroh khoit dei tang ka jingïalam bakla da ka tyngka ngan ong ïa phi. Na kata ka daw balei ba nga sa shrai. Phi ong ïa nga u bieit. Tang ba hynrei une u bieit lano lano ruh um lah ban kylla. Sngewthuh, um lah ban kylla. Bad lada u kren kren ka mut la ktah shaba ktah ba ktah, la kthang shaba kthang ba kthang, hynrei la mong shaba mong ba mong. Hynrei u Bah Diengdoh Tdong na long u dei beit u Bah Diengdoh Tdong hi. Sngewthuh. Na kata ka daw. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, na kata ka daw phi kiba ju kyrshan ba ïa ka YouTube channel jong nga. Da phi ong Bah Diengdoh Tdong long, yes, I am. Sngewthuh. Yes, I am. Bah Diengdoh Tdong na long. Na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh kiba ju peit bha ïa kine ki video ba dang doh tdong mo. Te mynta ka sngi ngan ong ïa phi, haba phi trei phi ktah lane phi sngew thait sngew jrem ka met ka phad mo, ynda trei la ktah kumto. Te phi leh kumne. Kane ka exercise ngan ong ïa phi khamtam kiba la rangbah mo, don teng teng kiba la 50, 60 snem ruh. Long ha ka jingshisha, lada dei katkum kata ka juk shai ba ong, ngi la dei ban ïoh pension, ki ong. Ngi la dei ban ïoh pension. Ba trei kam sorkar ngi suk kha. Ngi la dei ban ïoh pension. Ha ngi u nongbylla ngan ong ïa phi, kumba long u ma nga u nongïalam ksew, kumba long ma phi ki nongbud ksew, ba ïatrei u trei kum ksew, kumba silur. Te u ju pyrkhat ïa kata. U ju pyrkhat ïa kata. Im sngi ban kamai ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum U Blei. Wat ju mlien ban khrong. Sngewthuh. Wat ju kmen ïa ka ïoh ei, wat ju kmen ïa ka bam ei. Ïoh phi kylla nongwei ha kawei ka sngi. Sngewthuh. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi. Wat ïa noh, wat ïa ka khyndew kaba la don mo. Tang ban ïoh pynsngewbha rymphong. Ba ïoh shisien ka sngi, wat ki longdien mandien ki sa tim ïa phi. Na kata ka daw, to ïeit ïa la ka jong, burom ïa kaei kaba la don, burom nyngkong ïa la ka jong. Ïeit ïa lade hi nyngkong, sa burom ïa kiwei. Kumba hikai mynta da kine ki style nongwei, ki ong hangne, ïeit ïa ki nongshun kumba ïeit ïa lade hi. Em lah ra ban long kumta. Ïa u nongshun ym lah ra ban ïeit da lei lei ruh. U nongshun ba sniew tam jong phi u dei u mynto. Sngewthuh. Hato ka jingkren jong nga ka dei u bakla, sa jubab hi ma phi. U nongshun ba sniew tam jong u briew ne, ka mut u dei u mynto. Nongthok nongshukor. Namar balei u thok u shukor? Namar ba u kwah ban tuh. Sngewthuh. Ka jler ka lamler baroh khoit em, ka dei ka kam jong ki mynto bad ka kam jong ki riewsniew bad kiba jler, ki thylliej ki jrong kum ki thylliej bseiñ, ngan ong ïa phi, bad kim ju salia hi ruh. Wat ïa kaei kaba ki la khlei ruh ki ong em, ym dei. Bad ki nang ïalam bakla. Hynrei em, nga haduh mynta ki YouTube channel jong nga baroh khoit kawei pa kawei kaba nga pyllait, nga ong hooid nga dei ma nga, nga kren ma nga. Sngewthuh. Ngam ong hi ruh em. Ngam ong hi ruh em, hooid nga ong, ngam ju sngewrem. Lada nga tim sih ruh nga ong hooid kein nga la tim liah. Sngewthuh. Hooid nga la tim liah. Namar balei? Kaei pat de kaba nga leh bakla? Hato dei ma nga u MLA? Hato dei ma nga u seng bhalang? Hato dei ma nga u MDC? Hato dei ma nga u nongïalam balang? Na kata ka daw ka mut phin ym lah. Phin ym lah. Na kata ka daw. Phi dei khynnah eit kait, ngan ong ïa phi, phi ïa nang tang ban beiñ ïa ba dang doh tdong, hynrei phim sngewthuh katno ka rta jong phi, khynnah eit kait ba la miet tang social media, bad phi klet phi peit ïa nga ruh mo. Hynrei phi kloi bishar ïa nga, hynrei nga ngam ju bishar ïa kaei kaba phi kren ruh. Hynrei nga ong beit yes I am. Sngewthuh. Da la kren la bun ïa palat, ka minit ka la ïaid haduh kano? 18 minit. Te mynta ngan pyni noh ïa phi. Kane ka exercise ngan ong ïa phi kaba ïarap ha ïa ka tymmen. Ka mut klet shuwa ïa kito ki jingbun ïa jong nga, mynta concentrate ïa ka exercise kaba nga ngan pyni ïa phi. Kane ka exercise balei ba nga ju hikai bha ïa kane mo, man man ka por nga hikai ïa kane ka exercise namar ba bun sien hi mynta ngi trei ngi ktah, ngan ong ïa phi pang kine. Pang kine ki syngkai. Sngewthuh. Pang kine. Tang ktha kine ki sing tyrpeng kine. Kine ki sing tyrpeng kine. Te mynta lada ktha kine ne, pynkhih kumto. Da kane ka kti ngan ong ïa phi, ine i shympriah kti ñion kumto. Da phi ñion kumto, hangno phi la pynkhih kumto, phi ñion kumto. Ñion da kane kawei ka kti, pyneh kane, kine shympriah kti mo pyneh kine, kine pyneh kine. Ñion da kine ha kito ki jaka ba phi pynkhih, kito ki thied. Phin sa sngewthuh. Ñion kumto. Sngewthuh. To. Kane ka side ka diang. Kane ka side ka diang ruh. Phi pynkhih ïa kine, kane shim nangne napoh, nangne kan wan nangne napoh. Ñion ïa kine ki thied. Sngewthuh. Ñion ïa kine ki thied. Ym donkam nongkhem, peit. Shu pynkhih kumto, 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 ñion nangne shane, nangne shane, kumto ñion. Ïa kine seng peit. Ha. Dang kaba phi concentrate, lane phi pyrkhat, phi ngam jylliew halor jong kata ka exercise jong phi, pang na ei mo, don teng teng pang nangne. Na pang nangne em, shu leh kumto, pynkhih kine ki kjat mo, pynkhih kumne. Na pynkhih kine ki kjat kumto, peit mo. Na pynkhih kine ki kjat kumto, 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 kumto ne. Te nangne nadien te katba phi nang pynkhih kumto, bad khem ïa kine nadien. Leh kumto. Ha kajuh ka por, pynkhih kine ki kjat ha kajuh ka por kumto, ñion kine. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ha kine ki step kine. Ha, ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Ñion kumto. Te suki suki ngan ong ïa phi, kane ka long beit mar shu kine step, lada phi la jur palat gastric ngan ong ïa phi, lane ka lyer kum gastric mo ong phareng. Te da la jur palat ka lyer ngan ong ïa phi, suh jubor. Suh jubor leh kumne. Buh ka um mo, 2 litar ka um. Dih ka um 2 litar, dih haduh na mih syep. Dih shiphang, nai dih pynbud kumto haduh mynta pre, hynrei dih shuwa shiphang phi la dih lai klat, phi la sngewthuh ba la dap ne pdot shong shuwa. Pynleit jingmut ïa kata ka jingshitom jong phi ha ka met, nai treikam ei shuwa, shu shong kumto. Buh ka um to shi jaka, shong rest ka met la jong, shong thad shuwa. Na la dap to 2 minit, 3 minit, la kwah dih um, dih biang. So, dih biang. Sam shabar, leit shabar shuwa. Wan shong biang hajuh, dih biang ka um. Dih shi dih, dih shi dih. Da la lut 2 litar ka um, la dap shong duh na pdot. Khie nang step kata mo, nang step phin leh ïa kita. Te shibit la sngew dap ha along la ap ha kumto. Kan sa suh ka kpoh, kan lam suh ka kpoh, don teng teng kan suh kine ki syngkai, kan suh kine, kine. Ka mut kato ka um ka la par. Ka mut kyndang tu lyer mo. Shibit, ka phi la sngew lynga, la sngew jah, kumto i malu malai jinglynga to. Sa sdang shoot bniat. La shoot bniat pat, da phi shoot kumto, mar shu shoot, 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 shoot ki bniat kumto. Mar shu pyndei thylliej. Mar shu shoot ïa thylliej kumto. Ka la sdang kyndang. La kyndang kumto. Mar shu kyndang ka mih to ka um shait, shait. Ka mih shi mih, ka mih shi mih, ka mih shi mih. Haduh da la mih um ksang ngan ong ïa phi. Da la mih um ksang. Ka long phri ka met ïa ruh em. Shoot shi shoot, shoot shi shoot. Ba ka nang mih. Kan la mih kato kaba sat bha. Te phi la sait khmat ïa. Wat ju bam ja shuwa re. Shong shuwa shiphang kumto. Sa dih biang ka um. Dih shi klat ar klat. Thiah kai shuwa. Da phi la thiah kai kumto ïa lade. La thiah kumto 50 minit. Kan wan ka jingthngan ba thngan har bha. Da la thngan bha te phi leh kumne kai. Khat ka jar suda. Da la khat ka jar suda. Theh tang da um khluit. Sto, theh um khluit, ber mluh. Kan nga ngeit ba kan ym lah re ban rung, tang ba leh khnang pat. Sto, ym lah re ban rung kato baroh shi pliang. Tang ba leh khnang pat. Theh um, bam to. Bam da la dep bam to, bam eh pduk, theh shibun um dih biang to um khluit. So, nda phi la dep dih, la dep bam to, thiah ras. Te lashai mynstep ruh, leh biang kumjuh. Phin leh kumta tang lai step em, kumta ba nga batai ïa phi. Kata ka gastric jong phi, ka sa duh na ka met jong phi. Phin sa sngewthuh, da ha por ba pang ba pang leh beit kumta. Dih um haduh na mih syep. Bad kita ki exercise pat em, lada phi shong kumto, leh kumne, nguh beit khlieh kumne, buh lypa ka um hangne. Buh lypa ka um hangne. 2 litar mo. Phylliew ka klat, da dep dih, nguh. Shong kumne, suki, suki, pynleit jingmut. Dih suki, suki, ym dei ban dih kyrkieh haduh ba kan da lut. Dih suki, suki. Te shong beit kumne, nguh kumne. Te nda la leh kumta ngan ong ïa phi, ka ïarap ïa ka met jong phi, namar phi, lada phi peit ïa ka dur khmat jong nga mo. Hooid. Don ba ong ba u ïong, don ba ong ba u lieh, don ba ong ba u mih khmut, u mih khmat, u kumne kumtai, phi ïakren mut ngam lei lei. Tang ma tang kawei ngan shu ong ïa phi, kane ka sngi doh hi barabor kan lait na kine ki jingjngem. Shisien ba la jur pat la gastric, shet kem jngem kine. Shet kem kiew mong. Sngewthuh. Da phi lait ka lyer ka ei, ka mut kine ki mong ei ruh kan ym don da. Sngewthuh. Na kata ka daw lada phi leh bad phi kir ïa ka met la jong, te nyngkong hi ngan ong ïa phi, lada phi ïeit bad phi ngeit ïa U Blei ha ka dohnud ka mynsiem ka jong phi, phi kir nyngkong ka jingim la jong. Klet shuwa ïa kiwei. Phi kir shuwa ïa ka jingim la jong, phi kir shuwa ïa ka met la jong. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba bun sien ni haba nga play video ei, ym dei re ba ngan ong beit ba nga dei briew uba leh ma dei mata mo. Ki dei tang ki video ba nga pyni nuksa ïa ki briew jong ngi. Hynrei balei pat de ka jinglong ba shisha trai phi lah hi ban tip. Namar phi peit, shisien namar phi peit ki video jong nga em, ngan ong ïa phi phin peit man ka sngi nga leh nga kam, hynrei ngan batai kawei pa kawei pat. Ngan sa pynshai kiei kiei baroh khoit ngan sa pynshai lut. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan leh kumta, ngan ong ïa phi, namar ba bun sien hi kum ki para briew, haba ngi ïohi ka jingduna ïa ka jingtlot ha ka bor jingshemphang lane ha ka bor jingsngewthuh, bun ki briew ban kylli ki lehraiñ. Wat nga ruh nga long kumta mynshuwa mo. Lehraiñ te ban kylli kaei kaei ka bym tip. Wat teng teng da wan ha ïew ruh, da wan na nongkyndong mo, poi ha ïew duh te, ha ïew Shillong te, ban kylli ba kata ka dukan ka don haei ruh lehraiñ. Te mynta te bun kiba la shlur mo, kylli, namar don teng teng bym nang kren Hindi. Da wan sor Shillong kren Hindi ruh ym nang, kren phareng ruh ym nang. Te da kylli ki para Khasi la jong ruh, para Khasi la jong pat ki rkhie beiñ te man. Te don pat de kiba ithuh thok. Don phi ba jubab leh meng mo. Tip, tip. Te da kylli na ki dkhar pat, don teng teng ki dkhar ruh kim sngewthuh. Dukan aïu, dukan aïu. Te mynta kawei ka long beit, ym dei re ban lehraiñ. Kam dei shuh ka juk ban lehraiñ. Namar haba phim tip kylli beit. Kam don ruh ka jingsngewpher. Hooid, don kiba ki briew ba sngewmong, sngewpher, sngewphylla, hynrei nga ngam ju mong. Phi da kylli direct ne nga jubab beit. Tang ba don ki por mo, lada phi kylli kaei kaei ka bym ïahap te ka mut long nga ruh nga jubab siam. Hynrei lada phi kylli shida beit em, nga jubab shida. Te ka dei kata ka jinglong jong nga. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat dom, namar balei kumba nga ngam dom ïa phi em, phi wat dom ïa nga. Wat dom ïa nga. Namar ym don jingmut hi ruh lada phi nang dei kiba duna, kumba duna ma nga. Nai pyrkhat ïa lade phi long kum kito kiba heh ba haiñ. Sngewthuh, kiba heh ba haiñ ruh nga tharai ki don hi kiba peit bha ïa ki video jong nga. Te don kiba sngewthuh, kiba im kata ka jingim kumba im ma ngi kiba rit ba ria. Don pat kiba mong namar ba kim ïahap bad kata ka jingim ka jong ngi. Sngewthuh. Te ngi para barit baria pat de phin ïa shrut ïa kaei? Ngi dei tang ba ïa shrut ïa ka shyieng suda te. Ym don jingmut te. Phi dei ibeiñ kano kano ruh ïa nga. Nga dei tang une uta phi dei ong kano kano ruh ym lei lei. Nga dei tang nongshna video. Bad kita ki video jong nga ruh ki long pynsngewthuh ïa phi. Hynrei ngam lah ruh pynbor ïa ino ino pat. Ngam lah hi ruh pynkylla ïa ino ino. Hynrei ka shong beit tang lada phi don ka mon ban leh na lade. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka step ka suk ka kmen, ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ka YouTube channel jong nga Bah Deng Dohtdong, bad ïa phi kiba ïeit ba thoiñ ki khun ki bri Hynñiewtrep, ki para Khasi baroh khoit, lane ki nongjylla Meghalaya baroh khoit. Dam dei ma kane ki para Khasi ruh kiba ju sah ha Meghalaya, kiba dei Nepali, Bihari, Bengali baroh khoit, kiba dei ba sah ha jylla Meghalaya, kiba ju peit bha ïa ki video jong nga. Ngan ong ïa phi khublei khublei baroh khoit kiba ju kyrshan bha ka YouTube channel jong nga. Bad kumjuh ruh kiba sah shabar mo, kiba sngewthuh ïa ka ktien jong ngi, kiba burom ïa ka ktien ka thylliej, ïa ka culture ka jong ngi. Namar balei bunsien nga kren khnang kiei baroh khoit da ka ktien la jong khnang ba ka ktien ka thylliej ka jong ngi kan neh kan sah. Ngam kwah ba ka ktien ka thylliej jong ngi kan duh noh. Kumba bun hi ki briew jong ngi mynta ki la sdang ban kren khleh da ka ktien phareng mo. Lane don teng teng ba kren khleh ktien Hindi. Hynrei kam pher kano kano ruh, hynrei haba ngi kren da ka ktien la jong, ngi dei ban sngewthuh ruh kein ïa ka ktien trai la jong. Ka ktien trai te kaba eh mo. Namar hangne te ka dei tang ka Khasi 2, te ka Khasi 1 te ka dei kaba eh mo. Hangne ka Khasi 2 te ka mut baroh baroh da ïakren kumno ruh ka biang. Ka Khasi 1 te kaba eh. Namar ka Khasi 1 te ka mut ki don kiei kiei ki kyntien kiba wat ma nga ruh ïa lade nga nang sah lyngngoh. Dei na kata ka daw te. Wat sngewpher, wat sngewphylla, ki baroh khoit ki jingkren jingkhana ki jong nga ki long beit ba nang mynnin mynshisngi nang wan baroh. Ba dang doh tdong. Wan hajan. Balei phim pynlait video shuh. Te nga ong to to nga sa pynlait. Mo namar balei ki don kiba ïeit ki kren naduh ka mynsiem te. Hai, ïa phi baroh kiba ju peit bha ïa ka YouTube channel jong nga, nga ïeit ïa phi baroh khoit, burom. Te wat ïathew re ïa nga u riew comic, ngan ong ïa phi, wat ïathew re ïa nga u briew ba kren beit kumne. Te ban dap kheiñ lei lei te ka mut. La dei ban shah duhlai naduh mynno, la dei ban shah shoh naduh mynno. Sto. Dei ngoi ïa phi. Na kata ka daw. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka step suk kmen ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ka YouTube channel jong nga ba dang doh tdong. Te khublei step ïa phi baroh, ka step ba suk kmen, ka step Robibar, ka step sngi Sunday, ka step sngi U Blei. Ba suk kmen ïa phi baroh.